Kubor nakaslem jong unong san Hima. Kambun sian ki skul sorkar ki ju syak ben syak kentho namar karu kompanyat kambyang bat ki don ru ki skul sorkar hathan nong kendong kiba ki Kmie ki kpa jong ki khana ru kim kwa pan phalit puli namar ki nong panyat ki shimsting bat ki jing hikai ru kambyang henrei ka ba Pher ban sham ka de skul sorkar hasnong Thynroit kata ka Thynroit government LP school kabala khi embyang ban sa me ka jingnang jing start shaki ha baret jogane ka shnong bat ki Kmie ki kpa menta ki lap hai khmat shagane ka skul sorkar ban pha skul de ki khun ka jingkala dor byang ka skul sorkar ka bala kop da ka dor kum ka sammasi hakisnam ki bala lej kade hadien baga school managing committee kal shim khya ban pensngau shaka sorkar ban mang scheme ban tei thamai ya ga yeng school bat ka bala urlong ling ba ka jingtrai borba UMLA uba ban tei dor lingdo haringkat ka jingket khyalang ka SMC hapo ka jinglam usodar shnong uba harken warjri lambat ka jingyo yakinong hikai ki ba IT lut shisha yala de ban pen kiyo ya ka school kum balong lem Kiwei pat ki school ka jingla kinong hikai jong ka school ban hikai bha bat tenanti ya ki khana kala paushina hakasngi barakhe ka school annual day hakasngi palei hak baki hab baret kila la shisha ban pen iya ki sa ba Pher kum ukong san uba ban tei dor ula pen kan mau kum no la ban pen khi embyang ya ka Thynroit government LP school lingba ka sin jam ka ba mau bat ka shnong kile trelang ban pen kala dor haringkat ka jingyo ya kinong hikai ki ba IT lot yala de ban shakri ban ai ka jing hikai ka ba bhatam kumta ula ong ba unmang nak MLA scheme shipholak tingka banshna penhe ya yeng school kat ba Kiwei pat ki jiran kam jong school ki bade banyo na sorkar un sabut dien bat katnat puli puthi ke jela ban penyo ya ki jiran kam jong na school sorkar UMLA ula kerpat ru e ke jeng trelang ki Kmie ki kpa khnang ba na school kan nang kiu ha ka jing a jing hikai hendrei om bandan ke jing yakop ka ba pensniu hapdeng ka we ke school bat Kiwei pat nalor UMLA ka mau kan ro uba banti dor lingdo ladon lang UMDC uba martel en mukhim sordar uba harkin warjri unong thok khobor uba raining lingdo nalor kinong kit kam shnong kitu khot ke SMC bat ki Kmie ki kpa bat kinong shong shnong Penting, kecil penting, sekarang itu yang kecil, itu kami sesuai ini salah para anda. I read in class 1. I am Subhash Chandra Bose. Thank you. Hello everyone, ketemu saya Norong sekelas kecil. Yang naik mengira sen, kesimkai mana tahu. Tong ini ai ke jing thapti ya ke snong bat kinong hikai ke bola ban pelong ni kan school ko. Ka kamram ke jonga ko munong mikmat. Kadai bangan le bah, bangan trei bah, bangan sam hok ya ke ski. Ban wanra ya ke development ke diga kam ke jonga. Henry ya syukwa ban ya thu ya pi ko mun di ko. Bat kini kenta ko baman. PE kumni kini ke building. Kumno kalija. Bat ngala perkhat mana abang syong tu. Kai ke bangan keren sibet. Kai ke bangan yathu yapi. Henry ngakan mau hitiki por kisnam gi balalet no. Habang ayo iya kani ka government LP school hangte hana kabak judan baru iskatan ayo banyak keren buat kini kiri orang bah ayo banyak keren buat soda ngong gede kani mo ka school government ngong ibarat kumne la i sangsat la i muka sem masih sembarang dainam daina kena school untuk kena school show laring start sang maniap na Henry ngan itu ipi ke iga baca I know in play second ngayo sao santali school bagi ong
Jit nakaliang ke education department hatu kupur. Jit sau san kali ki school. Tiba dai ki government LP school of constituency jongki. Saya ngong nga banong da jit hab jit na baro. Den jit tang sau de san kali. Bat nakaliang ke jonga. Ngamtip pakalong kumni menta. Aingu yu belai try kenra. Makalong kumni te. La shushim mai keres. Nga shubha la kapha di kerteng. Jong isnum Thynroit. Thynroit ngongjrong sentung hangsning. Nga shubha la kapha kerteng. Namar belai yu ngapha ngapai bagasnong Thynroit kala he la bon ginong songsnong. Ngidon kami ke Skul ke Babiang. Awal ngidon ke Skul, walang ke Skul. Simet ke Babiang. Kibadon hakani ke Skul. Kerupang iwa malay dan borom jungi. Bak bantido lendo. Naga jingi. Ilawan dan rengkat lang. Naga jing kerpat senulit ke jungi. Banidan lang hakani ke sengi. Naga jing don jongpi. Kanu ke pencingan. Yangi Kiwei try lang nado inong hikay i MC i executive committee jong isnong secretary isnong barak kirang badong kibadan hangni dailang ba kakti kadyang kakti kamon kacongki pangila ban penlong ya kani kasni kacingadan lang kinong hikay executive committee isnong bat ki MC ke school managing committee ilala ban penlong ban penkre ya kini program makani kasni iba he amen mangikai ilong Kmie hamtam executive committee ke bangi syam bunsin ngamla arban klat iki asya ki akan mudi bangi bu kacing kerpa basno bha boro ki bangi dan benta hakakam snong ban bu skul hang ne ke skul khnang bakani ke skul kan embiang ikumta kacing tristom lang ya baro ngilong kumangilong kumne mata kani ke skul kadai kacing ikit krelang ngai tanat khamtam ya ki Kmie ki pa ki babu skul hang ni kadon gawai kecimut perkhat per kacing trelang bat kinong hikai man bakipor